khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban noh synñiang sha ka imlang sahlang, khamtam ban ïarap ïa ki longïing baduk, ha ka 7 tarik u Nailur 2025, ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, ka la aiti ïa ka ïing kaba dang shu dep shna thymmai sha kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot, kaba don ha ka shnong Mynso, West Jaintia Hills. Kane ka ïing kaba thymmai ka dei lyngba ka jingnoh synñiang na ka Khublei Germany, ryngkat bad ka jingïatreilang bad ka Jaintia Hills Development Society, kaba long kawei na ki seng trei mon sngewbha ha Ri Lum Jaintia. Ïa kane ka ïing la aiti sha i Kong Siki Lamin bad arngut ki khun jong i, ba kin ïoh ban shong ban sah shirta, namar baroh shi katta ki la shu shong ha ka ïing trep tang shi kmie shi khun, hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ki. La plie ïa kane ka ïing thymmai da u Father Kurikos, uba dei ruh u Parish Priest ka Muksiang Parish, ha ryngkat ka jingïadonlang u Father Manbha Pakem, Director ka JHDS, u Bah Dennis Kurkalang, Coordinator ka JHDS, bad ki nongïalam jong ka Balang Katholik jong ka shnong Mynso. Wan ki, wan ka dei kha, wan sing jong ki. Wan ki da pat ki ïing seng ïong nga, da jet ki. Nyngkong nyngchap leh, ai khublei ïa i Phadar, u pynïoh ïa nga kane ka lad ka luti, khamtam leh ïa ki kong, ki kong, em ki pyrtuit ïa ki. Ïa bai kha leh, khublei shibun bai kha, khublei shibun kong, u pynïoh ïa nga kane ka lad ka luti, khublei ïa phi ba la luti phi ka kam ba bha, Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ïoh phi ki shait ïa nga, kamjooh leh ïa ka balang, ïa ki khynnah khynroo, wan ïarap ki kine, ei rong yung ki, ïa ki manbei leh, wan ïarap ki, ei rong yung ki ïa nga. Khublei shibun, Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa nong suk ïa phi, ïoh phi ki shait ïa nga. Kata ka jingsngewnguh, kata ïa wa ïa u Riba. Khublei shibun. Bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin ïa phai sha U Blei ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ha U Blei Trai Kynrad, na ka bynta ki jingkyrkhu baroh ki la ïoh pdiang na ka kti ba sbun lyngba ki nongleh bha baroh jong ngi, khamtam eh ryngkat bad kine trai ïing Siki Lamin bad ki khun ki kti, ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh, kumjuh ruh ïa kyrpad ïa U Blei, ïa i don ryngkat bad ka ïa ne ka ïing ka sem, kumjuh ruh ïa i kyrkhu ïa ka jingthmu babha jong ka, kumjuh ruh ïa ngi. Bad ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap khublei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai mynta jong ngi ki nongpop, mynta ka por jingïap jong ngi. Amen. Sim, nga da ai Blai Kynrad ïa nga. Te ym tip sap tang u klam leh. Tip kano da u klam mo. Te khamtam ïa kitu ki baroh ka balang jong i, khublei shibun. Wat da ban ïarap phi ïa nga. Wat da ïarap lang phi kane ka ïing u ïa shna u nga. Baroh shi sngi noh ka luid mynsiem phi. Ïa tyndang Moria. Met bad la mynsiem u khih shitom phi. leh ïa u kyrkhu kyrdoh U Blei ïa phi, ïoh ïa phi dei chait dei nak. Te kamjooh leh ïa ki kong Bah Deng, ïa ka Bai Kha, ka ma khoh pyrtuit ïa kita, ïa ka Bai Kha Wina. Khublei shibun Bai Kha, ba da ïarap phi kat dei ni ba thuh lad thuh luti phi ïa nga. Wa ïoh phi wa jet wa ïung i sem ïong nga. Te dei te don hi ïoh bun kyntien hi aru klam. Khublei shibun. Ka jingkmen ka yong nga toh ha wa sdang, wa ïoh wa phi ïa kreh lang phi. Ïoh phi ïa kreh lang phi naduh wa sdang, wan tih phi, wan ïarap phi, i rong i rup phi. Bad ne, mynda poi ha, tang ïoh phylla shuh shuh. Ïoh phylla shuh shuh ba, kane ka thaw da pher ko. Ka sien ko khatduh wa wan ha ki nang ban ka riat ka ram, hynrei hapyrdi ka riat ka ram, da pynwandur phi ïa kane ka thaw. Te khublei ïa phi kam ka balang shnong, ko ïa kreh lang. Ïa khublei ïa ka kong Siki, bad ïa kiwi kiwi, kiwa em bynta lang. Te mynshuwa, ym ïoh tip sap u paid, hynrei kata ban da ïoh suk, da ïoh wandur bha. Te nga sñiaw kmen, wa phi ym hun phi da u ïoh jingïarap, hynrei phi leh ïarap phi ïa lade. Te i kmen i u ïarap ïa ki bru kiwa ïarap ïa lade. Ym toh kiwa hun u pdiang kat kiwa ïarap hi. Kiwa leh i kite don hi. Kiwa mem leh i te da sah hi. Hynrei phi, wat ïa kiwa mem leh i leh, kine ki kyndon, ki kynshrot, ki ïung thaw chet, kiwi kiwi, da leh phi, da leh lang phi kum ka balang, da leh lang phi shi kum ka ïung ka sem. Te khublei kyrpang ïa phi waroh, ïa rangbah balang, ïa ka bei balang, ka ïong i ka kong Edwina, kiwa ïa kreh lang i, kiwi kiwi leh khlem pep, da em kti lang phi, mih u jer, u ñiaw, ïa ka jingem kti lang ka ïong phi, hynrei ngait skhem ma phi leh, da em kti lang phi. Te ka jingkhublei kyrpang leh ïa u rangbah balang, nga ong u bah Ryndong em kum u bah, ma kiwa em kti lang da u sdang, bad ïa ka kong Edwina, kiwa pynbiang, thied pa thied ïa ki jingkheiñ, ki jingdiah, ki jingthoh, ki jingtar, ki jingemkam, chirup wa u ma Ryndong. Te nga ai ruh ka kyntien pdiang burom ïa i Father Manbha Pakem bad kumjuh ïa ka Khublei Germany, kiba la don bynta bad kane ka JHDS, kiba don bynta ha kaban ïanoh synñiang na ka bynta kane ka ïing ka sem kaba donkam ïa ka jingïarap jong i kong Siki Lamin. Te khublei shibun Father ïa phi bad kumjuh ïa ka JHDS hi baroh kawei, ha kaba ma phi long uwei na ki director ba peit ha baroh ki liang jong ka Jaintia Hills hi baroh kawei. Te khublei shibun Father, ai namar kata ba ki kam ki jong phi kin long shuh shuh kiba nang seisoh, ha kaba nang kner shuh shuh ïa ka kti ka jingïarap ïa kiba bun ba ki longïing ki longsem kiba donkam ïa ka jingïarap. Ngi ai ruh ka jingkhublei kaba kyrpang eh bad kaba pdiang burom ïa i parish priest jong ngi. Wat la hapdeng ka met ka bym shait bym khlaiñ bha, hynrei i poi hapoh jong kane ka balang shnong ka jong ngi, hapoh jong kane ka ïing ka sem. Bad ngi pdiang burom ruh ïa i chairman balang jong ngi bad kumjuh ïa baroh ki EC member jong ka balang shnong ka jong ngi, naduh ki seng samla, ki seng longkmie, bad ïa ka balang pyllun hi baroh kawei, ba dei lyngba ka jingïasnoh kti lang ka jong phi, ka jingdon kti lang ka jong phi ha kaban ïarap ïa kane ka ïing ka sem. Lada ngi tip ba ka balang shnong ka jong ngi ka dei ka balang shnong kaba dang bun bha ki jingduna ha kiba bun ki liang, hynrei khlem da kuna ïa ka bor bad ïa ka por, phi la ïasnoh kti lang ryngkat bad kane ka ïing ka sem ban ïarap kat kaba phi kot la ka bor ka buit. Bad ngi ai ruh ka jingkhublei kaba kyrpang lang ïa ngi lang baroh iwei pa iwei kiba don bynta ha kane ka nohsngi kaba mynta, ai ba ka jingdon ka jong phi kan long barabor ha man ki por bad man ki jaka bad man ka khyllipmat ïa kino kino kiba donkam ïa ka jingïarap. Ba Mathaios 25:40 kaba ong, kata sien ba phi leh ha iwei na ki para barit jong nga, te phi la leh ha nga. Bad lyngba ka jingïasnoh kti lang jong phi baroh kum ka balang bad khamtam lei lei ïa iwei i longkmie iba la long u rangbah, ka jingmut jingpyrkhat kaba ïar kaba rangbah, i kong Wina Syntem, haba i la wad ka lad ka lynti ba kumno ban ïarap, ba kumno ban thud ka lad ka lynti na ka bynta kane ka ïing ka sem kaba dang donkam shisha ïa kata ka jingïarap ha kaba arngut ki khun ryngkat bad i kum ka longkmie ban pyndap pynbiang khlem da don shuh u long kpa ne u kpa jong ka ïing ka sem. Hynrei dei lyngba ka jingïohi jngai ka jong i ryngkat ka jingïasyllok ka jong i ryngkat ryngkat bad ka balang, ryngkat ryngkat ka jingwad jingtip naduh i katekis haduh parish priest bad haduh i director ka jong i Phadar Manbha Pakem ba ngi la ïoh ïa kane ka sngi.